I am proud to be a Khasi, even if I had to go through hardships and difficulties, but I know my goals for the bright future, even if I just walk round and round the whole day. I'm courage enough to face any obstacles on the way to turn my dreams into reality. Kiriusulor day kine. Hatu mga mapi, nginod ban mi madan, ban tiet ba je haki jakapat ba? Em da lei ru em kine ki riusulor ka jaj ban riu pat ki kendat lut ya ki jingting jingle ran baro bat yang halaki kejat por ngadan hanes po yom sling tengi kendo ye ni iba pidai ni aim tu fiang Hasta jan mairang isa sya du se jan mairang sete bat pi kumno pi poi sedu sene pat wan bela kan wan belah te kat sabayok belah bayok man kasni pi ju lek di cindi kemne di sana di sana be kene la slam la mayan namanya tapi kumno kalong haba piwan sini kayo hat no yok su like by hi by sni itu kam la jong be kat bayok te daga ba lado meno plas dang ini kam jompi kemne kam tak senam dang tau senam te kumno kisngau haba pi lek piwan kemne yela de pas tu tahu him lek ran da am lek ran yu kam la jong te hab ban nya ka man kam man hab ni ke ka dan bok ba ka ne ka jing smart ka jing sting jompi jing tre stom jompi kan yalam lenti pi ka haba pi ya chrom seneng to komot pi yo jing nang jing start pi yo i kalat kalenti mo kalat kalenti pi ka sapli la sha la sini mo lah te hakane ka por pat ngai kendo biang sa ngut ki ba tre stom hi ki ba belah man kasni ki ba ya chrom seneng ban belah jakpo elade te kim don ngatrai kim don kanu ka jing ngole ran haba ki tre stom ki tre dala ka jong kas app te ba pi dai na ai umran dairi inai we ba hả mau nai stay stay sport mai rang mo ke ini ba man kesni pi man kesni ke pi sai lek haki man kesni kemot ke hane ka don tang sni si sen studio hai maksi chnong po man kesni pi don chnong po ke pila slam pila lek kumne la san snam tay ba pa ngata dang sedang tapi la san snam kumno pi la experience kumno pi ngau kene ka jing bela ka jong pi jing lek jong pi ka shu ya biang ni shu biang ba bat lai do kam la de kam lai loi kam ngat mo te dan bok ba kene ka kam ka jong pi ba pi tre stom pi lek yawan man kasni kan yarap ya pi ban pen kiu ha ka jing im jong pi la shai la sini pat ka kene ka jing le jong pi ka ai ben sim lang ai ki wei ki bak pe ya kene ka video but leng ba ka nuksa ka ba ka jong pi ban nam don kanu ka jing le ran kham tam mangi kum ki trai jaka kum ki trai ri la jong nim dei ban le ran wat ki nang wei ki dang wan mangi le balai ngin le ran ya ka jaka la jong to kble chbon ba e ka jing ai